por baban kasngi awalam shapi da unang yalam news Janmit alphanutrek kapor khat arbaji kaler slap walit bon teli ki ying hang ni hakasnong phot miap bon ki ying wal julor da ka jing wan sep jong erlang thari hadu ka step jong sing kong ma ka eryong kim du sange ni la khrut tang ham tam ha ka mit alphanutrek hagamit sitang sanya bon gibriu kibala sudut musim nama ka jing ngesep jong ka erlang thari ka sirkhai bat uslap bat mjuru ha ka step jong ka sni alphanutrek step erlang thari lawan biang ya ka ban ngesep ya ki jing gisem bat kham tam ha bon banta ya ka ba ka bo jong ka marang ka penjot ya ki jing gisem ha ka ni ka snong phut miap nga pa yang kaing nga ka pa pau sa kami dia na ta ka jing dia wa sisi menin mit ka por ka steng to kawan poi kal air lang sari lali ta ki jing stem mai dangi ti ngi kam ki pai jing stem pet lam but ban ni sabar ban lum ter rei ngi mla su ban ni namar ba ajur par kal air dapat iwe pat ikelum idon sepo ying tie marwe ayu siat ke ngala pensai tak slat bat penme tak slat ban bai man isu ngal pertai san tin semia ngap perkat balayap mereka tokane lami blit nang to na ying siat awan rum saying kamera he te ngapli ke ying bai ru ila arung sepo ying te kini bro ke bro lang jing jarak di bidang blay nam ta jang im jang ni kum ibreu te ngik kum ki bai ngasem ni kerpat ya ke media ke wan fi pet lem ya ke ne tinggi nam ta ke ngasem jang ni te halor kane ba fidan ai ban ong man ban pau sa sarkar ba kat kum kane jing sem jang fi ba ha ke jing sem jang fi bala jot hadu kane te fidan ai ban pau sa sarkar na ka ta ka jing jot jang kane ka jing jang fi nak liang jang ni kum ki ngasem te pada sarkar kalau ngap pala Kembharu persengolem nam ta jangi ki baduk besuk te kane ka jingji te ngobhaban tone ke jing arab untuk kumne nam ta jangi ki baduk besuk nang bangi ru ngila ban yo ban sok ban sa ala ke jong ki ngastem ban tudan kam tam ke jingin bani bendap ke ngastem ban bam ban di ndon ke ngastem te ngir ngiset mutiu hai te tang kata nga kerpada kekat nang persengolem nam ta jangi ki baduk besuk Bayan itu tiba kedua kane kalau cop kane ka eriong kapor khat arbaji te kajing jot kane kajing kedon to kane bunta henrai nakaliang jongi tepat sati sarkar atnyarap lem ini ibaduk besok kum kane kapor kawan shop kane ka area te nakaliang jongi ndon ring issue tip tang kane ka social media lugat eryong mar pre ya ka ying sam bo ka snong phut me bon tuni ki ying la punjot bat hang ni iba taki phau tuli ki ying bat kham tam ki ying ke ba kham jot bun hang ni iba ta ka jing walang sep jong ka eryong bat slap bujur ha ka janmit jong ka alphanutrek ha ka por khat arbaji man mit bat bun ki ying ke bala jot ta ka jing penjot jong kane kalia mat ha ka ne por na ka liang jong ngalawan hi ban jingok ban pet ya ki ying jong ki pun tipang jing skum bala haplut namade ba kajing tri jong eryong bat uslap ha kane porte sungnya pet ya kane ku video ka ba kum ki long jing bala mat ya kane ni penjot jong bor jong kamaryang
hadu menin mestep eryong ka bajur bat uslap bajur matrei perlung sep ya ki bun tuli ki jing hapo kan ka sna pun ap tong ne pek ya kan ni penjot jong kamar yang ya ki jing kisem ha kan ka sna pun ap hapo ka southwest sihil bedai hapo ka blok jong ka blok rani kor sihil tong ne pek ya ki ni jing ji ki ba pempilong jing kelamat ya ka ni penjot jong ki bor jong kamar yang ha ka jan misteng senya ka por khat awaji e minmit ha ka arphan tarik mentau benai hi Buat paman kesini, sumber subscribe ke channel Undang Belang News. God bless you.